Katkum ka jingïathuh jong kitei kiba shah dait, ka jingdait briew jong utei u ksew lamwir ka la sdang nyngkong na Mawlai Mawroh ha ka por 2 baje nohphai sngi bad hadien kane utei ujuh u ksew u la phet sha ka thaiñ Pynthor Umkhrah bad dait pathar ïa ki briew khamtam ki khyllung khynnah katba ki dang ïaid ha ka surok bad kiba ïalehkai ha phyllaw ïing lajong. Ïa ki briew kiba la mynsaw hadien ba ki la shah dait ha utei u ksew lamwir la leh ïalam noh sha Pasteur Institute kaba don ha Lawmali na ka bynta ban ai jingsumar. Katto katne ngut na kiba mynsaw na ka jingshah dait ha utei u ksew ki kynthup ïa u Wankitbok Nongkhlaw uba dang 11 snem ka rta, Damankhraw Kupar Kharlyngdoh ba dang 11 snem ka rta, Sayana Marak, Mebanshan Syiem, Richard Marboh kiba dang 12 snem, Ode Naphi Lyngdoh, Sony Singh bad Larissa Nongkhlaw kiba la 18 snem. Tai, tai. Aste, aste. Ïoh bun shadem ki kita. Oh, la dei sa suk suk. Ni ha Mawroh. Rangut. Nyngkong dait shuwa ïa. Nyngkong ïa. Till now I'm still doing dressing. Te marshal. Rawasa. Te her ïa. Nga leit da um kein. Au tu puan. Te ksew ba ni. I ma. Nga dang mih na dukan, nga la poi hapoh khap Kyrum, te wan ksew nadien, wan dait, hadien wan na khmat kan, hadien ïa hala ki ïa kiba na ïing ki, te u phet tang ksew sa ïam tep shu wan ïarap tu sa, tang tai. Rong brown ka sa phup sñiaw. Tang mar shu ïoh jingtip halor katei ka jingjia na ka liang u Myntri uba dei peit ïa ka koit ka khiah u Bah A L Hek u la leit da lade sha katei ka hospital ban peit ïa kiba mynsaw bad u la kular ruh ban pynïoh ïa ki lad jingïarap ïa kine ki briew. U Myntri u la ïathuh ruh ïa ka bai sumar halor katei ka jingjia yn pynlut hi da ka sorkar. Ha kajuh ka por u Bah Hek u la dep ïakren ruh bad ki bor pynïaid jong ka Shillong Municipal Board bad bthah ïa ki ban shim khia na ka bynta ban leit wad ïa utei u ksew. So u long kumno, u long poisonous ne u long kumno ne, la ban sngewthuh. Em, kumne ban peit ïa ka hun ngim lah ban ong. Hooid. Tang lada u ksew namar ba phi i ki rabbit dog ngi should observe for 10 days em. Hooid. Te if they die or disappear within 10 days, te ngi treat kum ki rabbit dog. Okay. But if the dog lives for 10 days, te um dei u rabbit dog. We can't identify it from the wound. Okay, okay, okay. Na ka liang jong ka health department immediately la take up ban ai ïa ki jingsumar, ki treatment kaba biang. Bad ki khlem don jingsiew ei ruh em, nga la ong ïa ki, nga la ai instruction ïa ki ba kim dei ban donkam ban siew ei ruh em kum kine ki jingshem jingeh jong ki briew. Te nga ngeit ba ka jingsumar na ka liang jong ka Pasteur ngi ka biang na nongshadong, ki nongsumar kiba ai ban attend ïa ka treatment jong ki, ki ïa dohnud baroh. Bad ha ka por kaba biang la ai ïa ka jingsumar bad ngi ngeit ba kan ym don kano kano kaba poi ïa ki ka jingeh na ka jingjia ba sngewsih. Ba na ka liang jong phi ne, kaei ba phin leh pat haduh mynta ba u ksew um pat ïoh ban kem? Phi, nga la pyntip ban sha poh ka municipal. Namar ba nga la ïohsngew ba une u ksew u la leit sha ka thaiñ Gorpling. Nga la pyntip ïa i rangbah shnong bad ïa ki nongtrei jong ka municipal ba ki dei ban kem noh mynta ka miet bad katkum ka jingsngewthuh ba kim dei ban pynïap ïa u ksew. Kin hap peit shuwa kumba instruction kiba ki ai kumba shu sngi, kaei ka jingjia ïa uto u ksew, ban tip ba u dei u ksew ba bha ne u dei u ksew ba